Ye roi trying I could play pi baro ki be usnga but ki be shashkor ya ka ni morning mana ha ka kerteng u Jesus Christ. Ngin ye pet ye ka ni kentin ba u Jesus ong tu ïeng joit ye duwai ru. Bangila ban shem na ga gospel Lucas no ba art ko ba sabun riu ulo ong haki ba lay ba piotia. Tu ïeng joit ye duwai ru yo pi ha ka jimen shoy. U Jesus hakini kapo la snowthu ba ula day ban pendep ya kamon ukpa uba bening ba uday ban yap halor katingpna ban suspa ya ki priu ki bapop hakini kaprathei ula yo I ya ka jing shirkai ka jing yap ka ba cordit ka ba unsa sya kum ubriu udan kam ban wat ya ka khamat ukpa ban pan kabor ban job ya ka ba unsa sya ula leche ka per ka semeni ringkat baru Petrus Yohanes baru Jacob ban duwai u Jisu u nyeu kor ba ya ka jing duwai u tip day ka jing duwai ka bala ban pen shai bor ban job ya ka jing ha ka ba u tip ba unsa kem yu bat ba u day ban sayam u Jisu ya lamme ki di sendran u kwa ba kin ya duwai lang bat u kani ka por ka ba usngau trim ba sngau kenja ukwa ba kindan ringkat bat u ha kani ka por ka ba etam Henry kisendran usyam ba kila yo thia ban ha ka chaka ka ba kin duai ula kersiu yaki hadu lai sin ukwa ba kiru kin duai gomba u duai ha gospel Marcus no ba khat saud ko lai nyeu ko ong ulo wanti bat la syam yaki ba kida yo thia ba ulo ong ha u Petrus ko Simon me yo thia memla bania ap shipor kum kani kapor u pet yo Petrus u sendran ba yo Jisu ulo ong la da baro kin tut Henry nga ha kani kapor Petrus u yo thia na ka basngusi dei ha kani ka daw ba u Jisu ula kersiu kwa ba unyo thia Henry ula ong ïeng joit ya duwai ru u kwa ban yo I ba kin ya duwai u tip ban wat ya khamat u bleu pa kawan ra ka bor ban pen khlain ya ka mensi kan weng ya ka jing shep ding ba kan ai ka jing shlur ba ka jing job da ka bo ong ru sharai ba duwai ba pin light na ka jimen shoy kaniru kalong ka ji kai ya ka jingim kristan jongi bangim dai ban yo thia Henry bangin ïeng joit ban sharai ban duwai kine ki sngi ki dai ki sngi ki jingstang ka jinjen jar bat ka jing tenju ka ba kraw ha ki Pakistan ha ki babun ki ri ka prathai wat ha ki benta ka ri India ya ka jing sha le ben ka jing sha ban shitom ki Pakistan na ka benta ka jinget dan pleng chuki ki du no wat ela ka jong ka jing bagi ngai hau Jisu dan ki bre shapen bor ban pen pai no na ka ka bakila ngai u Jisu ulai thu shwa ka juan jong ki babun kin sha shitam bat shapen yap bat on shun da ki kinja ben riu na ka banta ka jingai jongki Matthias kalnong ba usau kot ka bakandai u Jisu kwa ba ka balang hakini gisngi kan long ka ba kejat na ka jingklot jing swai da ka ba upkermen ya ka jingwan ka jong utrai da ka ba sharai ba duai kumta ka jingkot ka long yengi ki kristan iwei piwei ban long ki ba sharai ban omlet sut sha ka jingpan shoy ban ya da yeladi na ka buitap jong soitan ban ïeng skem ha ka jinget ban long barubor ki ba sharai ban light na ka chikai ba bakla ka jing sharai ban duai ka penlong yengi bangila ban baskem ya ka jinge Lucas no at wait kat balai ban riuruk ong namar kata tu sharai pi ala ka sngi da ka ba duai ba nyawi pi ki ba bed ban light no na ki ai baro ki ban saja u Jisu ukren yengi ru bangim dei ban yotia na ki jingklot ni ki jingbun kam tang haki ki jong kani ka do ka dei bangin ai ka por ban bu ningkong ya ka jing duai hak
shua ki kam jung ibaro wei ubriu krau blei ong ha shua bangan ya janbat kibriu ngapen jan badu blei ha ga jing duwai lada baro asikata dana pipi lasting ne om don por ka jingkan tu kalong ban penkala ya ka rukam em tamai ban ïeng joit ban syarai ban duwai utrai jisu khat badu kwa ban penan kam yapi blain ker ku yapi amen.